Uway pulit pahara ni Armed Branch Constable ubadai pahara ya ïing-sah u Additional Judge ka Meghalaya High Court u Justice Bishwadip Bhattacharjee kapadon halat ban kiu sha concentrates bat lat Shillong ula siat yap ïalade ha ka step jong ka arpenyo terek unai lur arja arpulai. Ka kubor na pulit kaya thuo bau new pulit pahara ula siat ïalade da sulai SLR ha ka por nrus teng ban step bat kentaj pat ban pentip ya ka kerteng jong u. Ya kamet yap uniu pulit pahara lakit sa Civil Hospital Shillong ban le ka postmortem bat hadu bapelat ya kini ka kubor ki pulit ki penpau bakindang to kit halor kani bat ki daw jingjia ki bapen loi u ban shim ya laka jing im.